Ka seng Khasi Students Union Mawkyrwat Circle ka la pynpaw ïa ka jingsngew khuslai mynsiem jong ka halor ka jingkiew stet jong kiba kyrni dih drok ha South West Khasi Hills District, kaba la pynjot hi thiaw ïa ka pule ka puthi, ki kam ki duk, bad ïa ka jingim jong ki samla samhoi, ha kaba bun na ki ruh ki la ïadon kti lang ha bun tylli ki kam bymman, kynthup ruh ïa ki kam pynïap briew. U President ka KSU Mawkyrwat Circle, u Bah Rutherford Lyngdoh, mynta ka sngi u la kyntu ïa ka tnat ki kam poh ïing ban pynthikna ba ka tnat Anti Narcotic Task Force ha South West Khasi Hills District ka dei kaba treikam pura bad ba kam dei ban don ruh tang ka kyrteng suda. Ha kane ka por mynta ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia, pynpaw por pynpaw ruh ïa ka jingsngewsih. Ha kajuh ka por nga sngew ruh ban kyntu ïa ka tnat pulit ba la kumno kumno ruh ka dei ban wanrah noh ïa kata, ïa ka tnat ba dei ba peit kyrpang ïa u drok ne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka ANTF, na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa une u jait jingdih. Namar kumba long mynta ngi ïohi ba naduh u snem 2019, 2020, ka la don ka kynhun ANTF hangne hapoh ka district ka jong ngi, hynrei ngi khlem ïohi ba kan treikam. Da ka jingthmu ban pynkup bor bad